Ki khun, ha ka jaka ban shngaiñ, don pynban da ka jingsyier. Tang shu ïohsngew ba ka, oh, don ba ïashoh hangta, ki la sngew tieng syier ka mynsiem. Ïoh don bynta u khun jong nga. Oh, jia kumta kumta, ki la khynñiuh. Namar ki sheptieng na ka jinglong ka jingman ha kine ki sngi. Balei? Namar ba kam don shuh ka jingïeng. Kita kiba dang sah na ka jingpynwir hangta ha shnat ha Babilon ruh ki don ha ka jingjynjar bad ka jinglehrain kaba khraw. Ko ki lok samla ki lah ban nang don khyndiat ngut, ki samla ki bym pat ngop ha ki jingsniew ba kiwei ki la ngop. Hynrei kita ruh kim don bor shuh ban pynkhraw ïa ka burom U Blei namar ki long kiba rit paid. Phim sngew ïoh bor shuh. Wat tang ban long jingïaseng samla ki don hapoh la ki jong ki jaka, ki bym sngew ïoh bor shuh. Namar lada don 50 ngut ki samla, san ngut kiba wan jingïaseng, 45 ki bym wan jingïaseng. Haba ïaid ban leit sha ïing mane teng teng, hap cross na khmat jong ki samla kiba shong ïaleh game. Kum u pastor, ha ka jingshang miet ha la ki jong ki jaka kiba ïa jngai kawei na kawei ka balang kaba ïa syriem kum ka district ka jong phi. Nga ju mad ïa kane. Ha ki por 8, 9, 10 baje, ïakynduh ha shiteng lynti kiba shong harud surok, ynda peit ynda sangeh dei pynban da ki samla Khristan, ki khun jong ka balang kiba ïa shong ban ïa dih ïa ka kmen sngewbha. Hato kita kiba dang sah khyndiat na ka jingpynwir ki ïoh bor? Hato kito khyndiat san ngut kiba don ka jingkitkhlieh ki ïoh bor? Namar kata kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jingïaseng samla, na ka bynta ki para samla ha kine ki sngi, ki don ha ka jingjynjar bad ka jinglehrain kaba khraw. Ha ki jaka ki jong ngi teng teng tang ban ïasiew ïa ki bate samla ruh la ïa shitom. Hateng hateng ïa ka Youth Week bad ka Youth Sunday ruh la shu rakhe tang ban ïa pynbud lok, tang ban shah ban lait na ka jinglehrain. Kata ka dei ka dur jong ka jinglehrain kaba khraw. Ba wat kita, ong u Harani, wat kita kiba dang sah pynban ki don ha ka jinglehrain kaba khraw. Ki para bangeit ba ïeit, ki lok samla, namar kata kane ka khubor ka khot ïa nga bad ïa phi. Hato haba puson mutdur bad sngap ïa kane ka apot jong ka jinglong ka kam u Kynrad ha ka jingïaseng samla, hato ngim la dei ne em ko samla ban sngewsih, ban shongkhop, ban ïam, ban duwai ha U Blei jong ka bneng kumba duwai u Nehemiah? Khap ïa ki khmat kiba kynja doh bad plie ïa ki khmat kiba kynja mynsiem jong phi. Phin sa ïohi ïa ka apot ki lok samla ha la ki jong ki balang bad ha kiwei ki jaka hapoh ka district kiba la shah teh mraw ha ka jingim ka jong ki. Don shibun ki lok samla kiba kwah ban lait noh na ka jingmlien kaba sniew. Ha kine ki sngi ki jong ngi, wat ka district ka jong phi kaba ïabud bad ka surok ba nga ngeit ka kiad u drugs ki dei kiwei pat ki bor kiban pynlong mraw, kiban ïalam mraw shisha. Ynda la ïalam mraw ïa une ka samla, pynkordit lang ïa ka ïing ka sem, wat ka balang ruh, ka longkur ka longjait. Ha ka por ba dang leit pule, ar snem nga ïoh ban leit practical ha ki rehab center. Nga sngewkyndit kum u khynnah nongkyndong ban ïohi ïa kata ka jinglong jingman jong ki para Khasi ki jong ngi kiba la shah teh, shah khum ha ki bor jong u drugs. Hateng hateng ngi ïa beh ïa ki kumba beh ïa ki mrad. Namar ki la lymwir, kim treh ban shong hapoh ki rehab center. Ka don kawei ka por kaba ngam lah khlem da jaw ummat, haba u kpa jong ki khun u shong hangta ha rehab center, hangta ha ka jingïadon bynta bad ngi shi bnai. Ha kawei ka sngi kaba ngi dang ïadon ka counselling, ynda la tip, poi ka sngi Saitjaiñ wan peit sa ka kmie ki khun bad ki khun. Ka kmie kaba dang armet bad ki khun kiba dang rit ki wan peit ïa u kpa ha rehab center. Nga jaw ki ummat ban ïohi ïa kata ka apot, hato ym dei kaba shah teh shah khum? Nga ngeit ba ki don kiwei pat ki para samla, lada ngin plie ïa ki jingmut bad ki jingpyrkhat ki jong ngi bad ïa ki khmat ba ngin ïa mynsiem.